Prangut kidkhot ke KSUCEC mendaksni ke alpunyo terik unailar kila shakhot hajar sadar police station hakba yadai bar ke jingja kablaja hakasni bala pinloi ke jingya rally haka khakhandai terik unailar Hindray haba kinoyalam kidkhot ke KSU kila poi hakrdop jong ke sadar police station kinong apahara kimshim lasha eki benrung shapo kumta kidkhot ke seng kila hab banlet phaino klemdo yo rung shapo police station Nakaliang u Assistant General Secretary ka KSU Usamla Pinshairani uloong makaseng kalawan Sadar Police Station ban pindep ya ka kamram katkum ka jingkhot jong katnat pulen Hindray namar bakim shim la sha ban rung shapo kila hab banlet phaino bidi bermentasni nakliang jungi gi nongelam jongka Central Executive Council Barokhan idon hadu prangun kibla syakhat syak saman ki haki pulit lepo sadar PS te ni borom ni jingkhot juki barborok prangut ni poilang ti po sadar PS menta komba piru pi sakhi nei bang ya poing te gila peni kini notice jungi ro nakliang ki pulit kim sak benrong te kai yang bakwa benong hani kalong ba nakliang jungi iklam kan tak jingkhot jingki gilet henry kai pada ka baja kalong ba kim sem sak ingi benrong tar kadau ngim don por ban ya yang saang tu ban ap saang tu si slam ring hab ban mi no ban wan ban yelet ban pendep lagi jong ki kam te kai ma kwa ban ong kalong ba ya kasni jungi ke bafibu ngila pendep sobha nai pha shu ki notice ingi ki jingkhat ingi baro prangut ki no ngelam jong ka si dia kai ga kamram ba fidi bende kum ka tan pulit phile hi la ka jong kam jing khot hajir te kadai halor kai ka baja ka tu ka kharkhanai terik hakaba ka don kum tu ki jingja te kemo pitip hiru haba kinong ilam jingi ki bakhmat do laingut pas weiru kila sa kem te ngimdan ni benong hala kata tangkata hi ai kata ngimla bentip nomor ba haba ngila peni ka somen notice ka jingi ru hakmat itu nongab ya ka kerdap apa sadar PS ndrei nakaliang ukulit badan turu usngap jarjar upet te uspet tang tu kot usngap jarjar te ngihap ben mi na khamai kanunu kantian ngi ru la kisa benrung na kimsa yang mentang ngamla benong insong gejing pen belang berok prangut kini ki para dekat ki para noilam ki ba lesi ngila ben perkhat aku miro ani kon pi pia bleng nom tam ta support saibar i submit to scholarship jong pi last date mung ta ka sini te tang sama je ka lakon Kum ta se me. hoi tin kon Kamu na duduk nang ni ngabi susu mujrang. te pin le mno kan Mak. Kong, long le shanga. Nomor ngap apply scholarship em. Dia lazim tas ni sama je kalau akun. Scholarship kata apa? Gini kena aja. Panon ni. Kalah lip na balak. Dia. Satu jenis orang. ani ko blai to ya labe ka kon bakli yes salam yes dok bak Boleh cuba mah. Nakabenta jong kiway ka scholarship kidi ka paket mani baay ka sarkar hindi nakabenta jonga ka scholarship kidi ka lawe jonga kublay shibun chief minister scholarship scheme ka jingkut ko bat ka jingplay lat iki beduk kom mga